Menta kasngi ka khalai tarik benai bapra ar puar la pengkut no ya ka tournament football balai sngi bala penyai da ka mic phang SHG pamlaban hapo ka jingalam jong ka presiden ka kong Margaret Sujai ha kasnong pamlaban kum shibenta ban penni phon ya ka seng bat ka tim bala do ha ka tei ka tournament balai sngi kadai kasnong pamlaban persya ya ka lumniwar.
Dia hak banin kong ngadap dari men ke bakrau bani I ba kajingnya snok tim pi kum pi players ban ai men sim kajing kersiam jong pi kam dei ke ai de ngakit bok kit riang ye pi don nang kiu ira saprang ha ki games ha kajing le kai jong pi tiba pindang ya sakman de ha kajing le gidon hi ba jom ban gidon hi barem sing bahawat nom sngawi ai Henry ton nang yatur sakmat nang yelek sutom ha ka gigim sempi gi bandang wan de ka games kan nam kut dan ka wei kidang yai sakmat kidang dan kidon gi ba pin lek sagi wei gi snong lek sek kindang don susu sapam laban ru te ngakit bok kit riang api ka jing trai sutom jong pi ka ai kawan ra api yau so jong jing job de ha kana ka por ngidon i wei i ba represent yai ba chas marngar ita ide ikong marbina nongrang de mai iru ina ai jingkran fi sikentin Argentin hagane ka por da ka mensim ka bas ngukemen hadu kata-kata bangayo ya kene kelan ngaklempoi perkat ba i MDC jongi in pa yang amenen kasni banwan represent ha kene kasni ban sakilang ya kene ka tournament kabalong ha kene ka snong pamlaban ha ka ba buan teliki tim kila yeshim benta da ka jing shirhem bat ka jing kemen nga ai kuble ya ikong magren bat ya ka tim ka jong I kibala organize ya kene ka tournament ka ban ai mensim bat kentil ya kirang ya lekai bat kirang samla jong kene kadong bat kathan ka jongi dengan nompen slam ha kene kapor ha ka kerteng jong I MDC jongi iba Charles Marngar ngawan represent ban kitbok kirwiang ya pibaro di klub di tim ibalay sim benta bat kham tam ya kinong job ibla job ha kene kasngi ya kapam laban sport club bat klem da sim ya kapor nga ai kublay kelumru ya baro ki nong ya sim benta ha ka jingle kai kidon ki bajab kidon ki barem hendai kene kadai ka team lane ka spirit of sportsmanship ki ong ba hakanu ka jingle kai dei bandon kinong job bat dei bandon ki barem teng ikit bak kirwang yepi ka jingle kai ka beitenat hadu kata-kata bat yapi baro ki pai nong snong ki reurang ba ki long ki milong pa ki samla ki hep ki baret ai ba kan dikasi kan long kasi sa ken mau kasi kabama phi baro philayo lang ya ka jingkmen bat kham tam ya baro ki player ki nong sim benta hakan dikasi kublai shibon kublai shi hajar ngoro ya ka jing khot jong phi kum ka tim ka bala penyai nane na pamlaban hapo ka jing elam ikong magran bat ya phi baro ki bayadon lang hangne do blai nang kerku kerdo ya phi bat nga airu ka jing kublai kerpang ya ka pamlaban sport club ka balayo ya ka nam jong ka jing jam bat ya ka lumniwar sport club ka bala wan haga kerdan ka baar ngini ai ka jing thap tilang na ka benta jong ti kumjuru ya ka mau binna sport club ka bala wan haga kerdan ka balai ngin ai ka jing thap ti na ka benta jong kiro Ublay shibon, ublay unang kerku kerdo yepi iway pa iway.